long ki program kiba pher bapher. Ngi ïa mih, ngi ïa rung na kawei ka balang sha kawei ka balang, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad na ka bynta kane ka program ruh nga la tip baroh shi snem ba ngan sa ïeng ha kane ka jaka, hangne ha Amlari. U Blei u la ai ka jingshait, ka jingkhlaiñ, ka jingkoit, ka jingkhiah kumne kumba nga long, ha kaba nga lah ban ïeng hapdeng jong phi ïa ka ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa ka nomination committee jong ka Jingïaseng Samla Presbytery, kaba la jied ïa nga, kaba la ibit ban pynïeng ïa nga ha kane ka por ban long nongïasam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Nga ruh nga don ha kane ka committee. Bad ynda haba ngi la kren shaphang kiba bun ki program, ngi la pynbeit, ngi la bun kam. Ynda la poi ha kane ka program, nga te nga sngap jar noh. Nga dem shapoh. Namar nga tieng ïoh ki jied ïa nga ban pynïeng ha kane ka por. Hynrei ki don ki para dkhot kiba la kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, kiba ong to dei Pastor Kiri. Nga pyrshang ïa ka ban ïasaid lah ha kata ka por da kaba ong, to, ih shuwa nga. Ai shuwa da ita, da ita. Hynrei ki ïa ong hangta to da phi, da phi ka la biang. Ka la dei ka por ban ïeng. Nga hap ban sngap jar noh. Haba nga pyrkhat ïa ki para pastor baroh, lait noh ki para pastor, ki la ju ïa don bynta ha ki program Presbytery, la ki long ki Presbytery Rangbah, Presbytery Samla, Jingïaseng Ïalap Presbytery, ki la ju ïa don bynta. Lait noh sa tang ma nga hi bym pat ju ïeng. Kumta nga sngew ka dei ba ngan pynkohnguh ïa lade ban shim ïa kane ka bynta kumba la jied ïa nga. I Pastor Sherman i la pyndik ïa nga te phi naduh ka sngi kaba ngi wan, mynhynnin ruh, mynne mynstep ruh. I la ong nga to ong shuwa, kaei ka khubor ba phin kren lashai ka sngi. Nga ong i em, ngan ym ïathuh, ngan ïathuh lashai ka sngi hangta ha madan. Mynne mynstep i la khot shibun ki lok, i la wan ha ïing jong nga ba nga sah, i ong ngin wan bam ja ha ïing i Master Speaker. Bad ynda ba ngi la wan shane pat de, ha lynti i ong ïa nga, katno minit ngan ai lad ïa phi ba phin kren. Nga ong ngan kawang beit katba ïalam nangtai na jrong. Ka shong sa thaw phi lada phi ai lad. Katba phim pat tan ïa nga Pastor na shadien, nga te hangne ngan kawang beit. I la ai ruh ha nga ïa ki certificate, i la tah banner, i la tah poster, Master Speaker, Master Speaker. Te to ha ka jingïaid, jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei, ki don kita kiba kum kita kiba ïakren kum ki jingkren ïa ka ban ïoh ban ïarkhie ha ka jingïaseng. Lada ym ïoh ban ïarkhie ha ka jingïaseng te kumno? Mo? Ki para bangeit, nga dap da ka jingkmen ruh ba i Pastor i la pynithuh ïa nga da kaba ong ba i Pastor i dei peit sha Psadwar Pastorate. Nga sngewkmen ba i la ïathuh ïa kane, kane ka balang ka dei sha kyndong ba ngi ïa tip. Tang hynrei nga sngewkmen ba U Blei u la thung ïa nga ha kane ka balang. Bad ngam ju klet ban rah ïa ka kyrteng jong kane ka balang sha ki balang sor, sha ki balang nongkyndong, haba nga don program. Ban pynbna ïa kane ka jaka kaba U Blei u la thung ïa nga ba ngan trei. La thung bad la im bad la trei haduh mynta. Bad ngi duwai ba U Blei un nang ai bor ban ïai trei katba ka jingim ka dang neh dang sah ha sla jong ka khyndew. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuh kaba phin ym klet ïa nga. Bad kata ka long, nga don lai ngut ki khun, ar ngut ki shynrang, iwei i kynthei. Bad nga dei u pastor uba kham don bok imat, U Blei u ai nga ki khun synrap. Te ba phin tip ba i Pastor Kiri, i pastor iba don khun synrap. Te lashai ka sngi phin ong ïa i pastor, ïakynduh ha lynti, "O pastor, ka ñiah i brap, hiah ki nga." Ïa kylli hangne hangtai ïa ka jingïakoit ïakhiah. Haba U Blei u la ai kine ki arngut, nga dap da ka jingkmen. Nga la long kumba shi maw artylli ki sim kumba ki ong. Iwei i kynthei, iwei i shynrang kiba don la ka jong ka dur, la ka jong ka dar, bad la ka jong ka rynïeng ka rynïot. Bad U Blei u ai kine ki jingkyrkhu, nga sngew ym lah ñiew shuh ka jingkyrkhu, tang ka jingkyrkhu suda ka jong U Blei. Nga ong ym lah ñiew shuh. Bad nga buh noh ïa ka kyrteng jong ki kumta da ka tinwar jong ki, Ban eh ïa cha i Twan. Ïa i kynthei ba nyngkong ngi buh ka kyrteng Wen eh ïa, ngi shai khot i Wen eh ïa. I ba ar i shynrang khot i Cha i Twan. Wen eh ïa cha i Twan. Phi lada phi kwah ban buh ïa na ka kyrteng, phi hap ban siew ïa nga. Ki para bangeit, haba nga ïohi phi katne phi don ha kane ka madan hangne ha Amlari, ka pyndap ïa nga da ka jingkmen kaba khraw. Bad nga ngeit ba ki pastor, ki don basan ruh ki dap da ka jingkmen kaba khraw ban ïohi ba ki paidlang Khristan jong ka balang hapoh ka Presbytery jong ngi, ngi mih na ki shnong, na ki ïing ki sem, ban ïa wan hangne ha Amlari ban don ha kane ka madan ïa ka ban shakri ïa U Blei. Te hynrei lada ngin kylli na ki nongsharai balang ba ngin ong kumno ka jingshakri Blei ha ki ïing kaba kyntang, ha ki por baroh, ym dei tang ha ka sngi Sunday, ha ki miet poya, ki miet balang, ka jubab ka long ba ka don ka jingtlot, ka don ka jingswai jong ki para bangeit. Ka don ka jingduna briew, ka don ka jingkynjah ki bangeit ha ki jingïaseng kiba pher bapher. Para bangeit, ka don ka jingraikhoh, ka don ka jingtyrkhong, tyrkhong jong ka jingim kaba kynjah mynsiem ha ki bangeit ha kine ki sngi kiba mynta. Kata ka dei ka khubor kaba kwah ïa ka ban buh hapdeng jong ngi. Ka don ka jingtyrkhong, ka don ka jingraikhoh jong ka jingbam kaba kynjah mynsiem ha ki bangeit ha kine ki sngi kiba mynta. Nyngkong Petros ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 2. Ki kyntien kiba ong kumne: Kum ki khunlung ba dang kha, to phin kwah hir hir ïa kaba sngur ka dud kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïoh san da ka sha ka jingpynim. Ka dud ka dei ka jingbam kaba kordor haduh katta katta na ki jait jingbam baroh. U khunlung khynnah u dei ban ïoh ïa ka dud. La ka long ka dud jong ka kmie, la ka long ka dud kaba shu shna da ki company kiba pher bapher. Tang ba u dei ban ïoh ïa ka dud. U khunlung u bym shym la ïoh ïa ka dud, u lah ban don ka jingduna, ka jingtlot, ka jingswai ha ka bor met bor phad jong u. U lah ban raikhoh, ban ring sti ring sdot. Bad suki suki lada ngim lah ban sumar bha ïa uto u khynnah, u lah ban poi, u lah ban shah ktah ha ki bor jong ka jingpang ka jingshitom kiba don ha kane ka pyrthei. Bad suki suki uno u khynnah u lah ban poi sha kata kaba ki ong ka stage of malnutrition. Katkum ka jingstad science, ka don ka stage of malnutrition kaba kynjah mynsiem, kaba ap ïa ki bangeit ha kine ki sngi kiba mynta, para bangeit. Ka stage of malnutrition kaba kynjah mynsiem ka ap ïa ki bangeit. Ba don ruh kiba la poi sha kane ka stage. Bun ki kmie ki kpa ki ju ud ki ju nam bapli ïa ki khun ki kti jong ki. Kiba kane ka pyrthei ka la rah ïa ki, ki la shah ïalam bakla ha kane ka pyrthei. Im ha kane ka pyrthei bad ki jingsngewbha jong ka, ka dih ka bam, ki kam awria, ka khalai, ki jingsniew kiba don hangne, bad khamtam eh kaba sngew shyrkhei ka long ïa u drugs. Bun ki balang sor ha kine ki sngi mynta ki ud ki nam ïa ki khun jong ki kiba la ngop ha u drugs. Nga dang leit program ha kane ka Youth Sunday kaba dep ha kawei ka balang. Ynda ba ngi shongkai bad ki tymmen basan bad ki rangbah balang ki ong, Pastor, ha kane ka balang jong ngi ki don shibun ki khun samla kiba la shah ïalam bakla ha ki bor jong u bymman, kiba ngim don jingkyrmen shuh ba dang poi biang sha kata ka stage kaba long normal ha ka jingim jong ki. La dap ki nala surok mynmiet mynmiet kiba im ha ka dih ka bam. Ba don ruh kiba kut ka jingim jong ki ha u tyllai phasi da kaba burom. Kut ka jingim jong ki ha u tyllai phasi. Kaba sngewsih ka long ba ki kmie ki kpa kim lah shuh ban thaw pyrthei. Kine baroh ka dei na ka daw jong ka jingtyrkhong jong ka jingbam kaba kynjah mynsiem ha u bangeit. Ba dei namar kata ka daw kaba pynlong ïa uta u bangeit ba kam don kano kano ka jingïada, kam don kano kano ka jingtip, ka jingshemphang, ka jingsngewthuh ban sumar ïa lade, bad kaba ïarap ïa u ba u lah ban kiar na kita ki jingsniew kiba mih ha kine ki sngi kiba mynta. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u la ai ha ngi, para bangeit, ka dei ka jingbam ba kynjah mynsiem. Apostol Petros u ong ka dei ka dud, ka dei ka jingbam kaba kordor tam na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi kumno ka ktien jong U Blei ka dei ka jingbam kaba kynjah mynsiem. U Blei haba u la thaw ngi kumne, ha ka dur kumba ngi long kumne, kumba ngi long mynta. Ngi don ïa ki kti ki kjat, ki khmut ki khmat, ngi don ki shyieng ki shruh, ngi don ki thied snam, u prong snam, ka snam. Baroh kumne kumba ngi long ngi ïa long. Hynrei u briew u dang long bym pat lakam ei ei ruh. Tad haduh U Blei u la pyrsad da ka jingpyrsad mynsiem jong u ha ki thliew khmut ki jong u briew, dei hangta u briew u la sdang ban im. Ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei ka la rung ha u briew. Ka la shongkhet ha ka met ka jong u briew. Ka la sdang ban pynkhih ïa u klong snam, ïa ki kor ki bor kiba U Blei u la buh ha ka met ka jong u briew. Ki thied snam ki la sdang ban treikam. Ka snam ka la sdang ban ïaid, bad u briew u shait, u khlaiñ, u koit, u khiah. Dei namar ba don kata ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei kaba u la buh ha u briew. Dei namar ba don kata ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba u la buh ha u briew, u briew, ong ka ktien jong U Blei, u long u living creature. U kynja ba im. Lada ym don ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei, ngi dang long hi kum ka dew byrtha. Ym pat don jingmut ei ei ruh. Bad mynta ïa kane ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba U Blei u la ai ha ngi, ka donkam ïa ka jingbam ba ngin bam, ba ngin bsa ïa ka na ka por sha ka por. Bad kata ka jingbam ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei kaba U Blei u la ai ha ngi, ngi donkam ïa ka ban bsa ïa ka da ka ktien ka jong U Blei. Da kaba ngi khmih, ngi peit ïa ka na ka por sha ka por, man ka sngi man ka por. Bad dei namar kata ka daw ong U Trai Jisu, haba u don ha ka ri khlaw, haba la wan ban pynshoi ïa u da u Soitan, u ong ïa u Soitan, bym tang da u kpu ba un im u briew, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Bym tang da u kpu ba un im u briew, bym tang da ka doh, da ka dohkha, bym tang da ki jhur jyrngam, bym tang da ki jingbam ha ka pyrthei da u khaw ba un im u briew, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 63. Ka ktien ba nga kren ha phi ka dei ka jingim. Phi don ïa kane, phi don jingim. Phim don ïa kane, wat ïa ka jingim kaba phi la ai, kaba la ai ïa phi ruh phi lah ban duh ïa ka, para bangeit. Nong 2 Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Ki jingthoh baroh kiba don hangne, kiba la pyrsad mynsiem da U Blei. Ka don ka jingpyrsad mynsiem hangne, bad ka don ka jingpyrsad mynsiem ruh ha u briew. Kumta kane kaba don ha u briew, ka donkam ban don ka jingïadei kaba jan bad kane. Namar ka don ka jingpyrsad mynsiem hangne. Ngi donkam ban khmih, ban peit na ka por sha ka por ïa kane ka jingthoh. Hangne ka don kata kaei kaei kaba long supernatural power. Ngi ki briew ha kane ka doh ngi dei tang kiei kiei kiba long natural. Hynrei kata kaei kaei kaba ngim lah ban ïohi ka dei ka supernatural. Haba khih u klong snam, haba khih ki kor ki bor ha ka met ka jong ngi, ki doktor, ki scientist kin ym lah ban batai, ki ong ba don mynsiem, kata ka la biang. Hynrei ha ngi kiba ngeit ha U Trai, ka jinghikai ka ktien jong U Blei, ngi don ïa ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba U Blei u la ai ha ngi. Bad mynta ïa kane ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei, ngi donkam ban bsa ïa kata ka ktien jong U Blei man ka sngi man ka por, ba ngin pynlut por ha kane. Ngan ïathuh ïa phi, para bangeit, kumno u pancreas jong ngi u lah ban treikam. Kumno kita ki thyroid ki jong ngi kiba U Blei u la buh ha ka met ka jong ngi ki treikam ha ka jingim jong ngi. Lada ngi bam ïa kaba kthang, lada ngi bam ïa kaba khlaiñ, ngi bam ïa kaba thiang. Bad kumta lada ngi bam ïa kano kano ka jingbam, u pancreas lane u thyroid jong ngi u tip katno ka amount jong ka insulin ban pynmih ha ka met ka jong ngi ban long balance ka jingbam jong ngi kaba ngi bam. Lada ngi bam ïa kaba kthang u tip katno ka amount ban pynmih. Lada ngi bam ïa kaba thiang u tip katno ka amount jong ka insulin ban pynmih. Mano ba pyntreikam ïa kine, mano ba phah information sha kine ki dkhot met jong ngi? Ka dei ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei kaba U Blei u la buh ha ngi, ka pyntyllun baroh ki dkhot met ka jong ngi. Hangne ka don kata ka supernatural ha ka met ka jong u briew. Ki para bangeit ba ïeit, ngi sngewsih ban ong ba bun na pdeng jong ngi kum ki bangeit, ïa kane ka jingbam kaba kordor kaba ngi donkam ban tyngkai, ban ri kyndong ka jingim jong ngi, teng teng ngi buh ïa ka sha kyndong. Ngim ju kham don por eh ban peit ïa ka Baibl. Ngi ju pynlut por tang kiei kiei ki kam jong ka doh. Ngi la pynsuda, ngi pynthylli ïa kata ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba don ha ngi. Ngi pyntyrkhong ïa ka. Ngim shym la bsa ïa ka. Ka ktien jong U Blei ka ong ba lada ïa kane ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei la pyntyrkhong, la pynsuda ïa ka, la kharop ïa ka, ïa ki sngi jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ruh la pynlyngkot ïa ki, kaba sngewtriem. Job ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong. Ka mynsiem jong nga ka la duh, ïa ki sngi jong ka jingim jong nga ha kane ka pyrthei ruh la khate noh ïa ki. Kam da shai bha. Kam da shai bha. Hynrei lada ngi peit na ka Baibl phareng, Kam shu ong ka mynsiem jong nga, my spirit, my soul. My bread is cut off. The bread of God. Kaba ngi don ha ka met ka jong ngi. The bread of God is corrupted. Ïa ki sngi jong ka jingim jong ngi ha ka pyrthei ruh la khate noh ïa ki. Kaba sngewtriem. Te hangne ngi sngewthuh ba ïa ka rta jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, ka don ka por kaba ngi pynlyngkot ïa ka, ka don ka por kaba ngi pynjrong ruh ïa ka. Ym dei tang ka por kaba U Blei u buh. Hooid, ka don ka sngi ka jong U Blei kaba u la buh ïa u briew. Hynrei ngi kum ki briew, ki don ki por kiba ngi pynlyngkot ïa ka rta jong ngi. Bad ki don ki por kiba ngi pynjrong ïa ka. Lada ïa ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngi pyntyrkhong ïa ka, ïa ki sngi jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ruh la khate noh ïa ki. My bread is corrupt, my days are extinct or cut short. The graves are ready for me. Kata ka dei ka jinghikai. Bad uwei uta uba ïeit ban ïoh bun sngi ha kane ka pyrthei, uba kwah ban ïoh ïa kaba bha, bad uba ïeit ban ïoh bun sngi ha kane ka pyrthei, to un sumar na u thylliej jong u na kaba kren shukor. To un sumar ïa u na u thylliej jong u na kaba sniew. Bad ïa ka shyntur jong u na kaba shukor, na ka thok, na ki kam kiba thala ha kane ka pyrthei. Uta uba sumar ïa u thylliej jong u un ïoh bun sngi ha kane ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ba batai stad ma nga. Ka dei ka jingbatai ka jong ka ktien ka jong U Blei. Bun na pdeng jong ngi kum ki bangeit ngi ju kham pynlut por, ngi ju kham pynleit jingmut ïa ka jingbam. Ban im slem ha kane ka pyrthei te, ngin ïa bam da ka jingbam kiba bit kiba biang. Ha kine ki sngi kiba mynta lei lei na jia ïa ong shuh. Ki briew ki la tip kita kita ki vitamin A, B, C, bun ki jait vitamin. Bam kumta ba pynshait pynkhlaiñ, bam ïa u khaw ba kumta kumta, bam ki jhur jingam ba pynshait pynkhlaiñ pynkoit pynkhiah. Oh, shibun kiei kiei. Khie dang step, mareh step, leh exercise. Shibun kiei kiei ban ïoh ïa ka jingshait, ka jingkhlaiñ, ka jingkoit jingkhiah. Hooid, ngam ong ba kita ki long ki bym dei. Ki dei kita, ki dei ki bynta jong ka doh. Hynrei kaba donkam eh ka dei ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei kaba don ha ngi. Ba lada ïa kane la korok ïa ka, myntoi ka met ka jong ngi kaba katno katno. Sngaid katno katno, heh jrong katno katno, ka bor met, ki doh ksah kiba katno katno. Ha kine ki sngi mynta lei lei bun ki lok kiba la leh sha kito ki gym ban pynwandur ïa ka met, ban pynheh ki doh ksah, ban pynat ïa ka tyrpeng, ban pynat ïa ka shadem. Bad ka syngkai ruh kan long ha kane ka dur, ka V shape, ïa, ka V shape. Ban wandur ka met. Wat la don na pdeng jong ki ruh kiba sah ha u H. Don ruh na pdeng jong ki kiba kylla o bad hadien. Hynrei ka jingshisha, para bangeit, ba lada kane kam don, ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei ym shym la tyngkai. U hynriewphut une u ap ïa ngi. Heh met kano kano, jrong kano kano, phin ïohi ha kane ka pyrthei kumno, briew dang shait, dang khlaiñ, dang koit, dang khiah, dang wan na jingtrei. La bna, la khlad noh na kane ka pyrthei. Ka don ka por kaba U Blei u shim hi, ka don ka por kaba ngi ngi pynlyngkot ïa ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Lada ngi kwah ïa ka jingim ha kane ka pyrthei, kane ka dei ka jingbam ba kynja mynsiem. Tang ba ka don ka jingkylli. Tang shu ïalap u pastor Kiri kumta, oh, ka la mih ka jingkylli ha jingmut jingpyrkhat jong phi. Nga sngewthuh ïa kata. Oh, pastor Kiri, balei phi ong kumta? Kam don kano kano ka jingïapher hapdeng u bangeit bad u bym ngeit, uba pule Baibl bad u bym ju pule Baibl. Kam don kano kano ka jingïapher. Ngi ïa im kumjuh, ngi ïa ïap kumjuh, ïa pang kumjuh. Kam don kano kano ka jingïapher hapdeng u Khristan bad u Hindu, u Khristan bad u Muslim, u Khristan bad u bym ju pule Baibl bad kumta ter ter. Kam don kano kano ka jingïapher. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ka don ka jubab. Blei haba u long uba kynrei ka jingïeit, kynrei ka jingisynei, uba kloi ban map ei, uba kynrei ïa kiei kiei baroh na kata ka jingim jong ngi ki briew, uba kloi ban ïaishah ïa ka jingtlot ka jingswai jong ngi. Ym dei tang ïa u Khristan. Ïa u briew baroh shi tylli ka pyrthei uba long jingthaw ba kordor jong u, u ai lut ïa kiei kiei baroh kiba ngi ïoh lang. U kynrei ka jingïeit, u kloi ban ïaishah ïa ki jingtlot, ki jingswai, ki pop, ki sang jong ngi, u kloi lang. Haba u ai ïa u slap, ngi ïoh lang ïa u slap. Haba u ai ïa ka sngi, ngi ïoh lang ïa ka sngi. Haba u shah halor jong ka diengphna, u shah na ka bynta ïa baroh. Ïa baroh u shah. Ka shong sa tang ha ngi katno ngi pdiang ïa kata ka jingshah ka jong U Trai. Kaba ar ka long ba lada U Blei u pynpaw shynna ïa kata ka burom ka jong u hangne, ba uta u briew ba minot ban pule ïa ka ktien jong U Blei, Father ba ai jingbam man ka sngi man ka por ïa kata ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei. Un im slem ha kane ka pyrthei. Oh, ha ka shi khyllipmat baroh ka pyrthei kan kylla Khristan lut. Tang shu pang leit wad Baibl. Ki Muslim tang shu tip, oh, ba ka Baibl ka long ka dei ka dawai ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ba uta uba pule u im slem ha kane ka pyrthei. Ïa ïehnoh noh ïa ka niam, leit wad Baibl. Hindu katba dang duwai, oh Bhagwan, oh Bhagwan. Tang shu tip ba don ba ong shaphang ka Baibl, vote lai mareh. Ban leit thied ban bul, ban pule ïa ka ktien jong U Blei. U Blei um kwah ban pynpaw shynna ïa kata ka burom ka jong u ban don hangne. Hynrei ba ka jingshisha hi ka ïai sah hi ka jingshisha. Ba uta u briew ba ri sumar uba tyngkai ïa kane, u ri pynim ïa la ka jong ka mynsiem ha ka ktien ka jong U Blei. U briew uba ïeit ïa ka ktien jong U Blei, u ri pynim ïa la ka jong ka mynsiem jong u para. Kaba lai, ka jingpynshitom lane ka jingsympat ïa u bym ngeit, u bym pat tip, ka long khyndiat. Ka jingpynshitom pat ïa u bangeit uba la tip ka long kham bun ban ïa u bym ngeit. Gospel Lukas ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 47, 48. Phin lap ïa kata para bangeit. Ba uta hi u briew uba ri kyndong ïa ka ktien jong U Blei un ïoh. Ka jingshisha kan ïai sah hi ka jingshisha. Balei ki riew hyndai para bangeit? Ki riew hyndai ki im slem ha kane ka pyrthei. Ka dei namar ba ki don ïa ka ktien jong U Blei. Kumno kita ki don ïa ka ktien jong U Blei? Kiei kita ki bynta jong ka ktien jong U Blei kaba ki don? Ka jinglong hok, ka jinglong khuid, ka jingshisha, ka jingïeit, ka jingsngewrit, bad kumta ter ter. Kita ki dei ki bynta jong ka ktien jong U Blei kiba ki don. Lada ngim ïohi ba ki don ïa ka Baibl, hynrei kita ki jait jinglong ki la don lypa ha ngi. Hynrei mynta ha kane ka juk kaba ngi ïa, kaba ngi im, ka jingsarong, ka jingbymkhuid, ka jingbymhok, bad har rukom ki jait jingsniew kiba u briew u im. Ngi corrupt ïa ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei. Ngi torture, ngi ban beiñ ïa ka, ngi khñiot beiñ ïa ka. Kumno ka lah ban treikam ha ka jingim jong ngi? Para bangeit, lada ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei la torture, la corrupt noh ïa ka, kan sa poi ka por ba ka suki suki kan trot noh ka bor treikam jong ka ban pynïaid, ban pyntylun ïa ki kor ki por kiba don ha ka met ka jong ki. Bad suki suki kan duh noh ka bor treikam jong ka. Bad ka bynta kaba duh noh ka bor treikam jong ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba don ha ngi, dei hangta ngin sa ud ba suk hangne, ba pang hangne. Ki para bangeit, ngi donkam namar kata haduh katta katta ban sngewthuh ïa kane ka jingkordor jong ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba U Blei u la ai. Ki don ki para bangeit kiba ong ba kumno ngin pule ïa ka ktien jong U Blei? Kumno ngin pynlut por ïa ka ban pule ïa ka ktien jong U Blei bad ka long ka jingbam bad ka jingkynja mynsiem? Ngim sngewthuh ïa ka, haba ngi pule ruh ngim don kata ka interest ban pynleit jingmut hangta, ngim da don kata ka jingsngewbang sngewthiang ban pule ïa ka ktien jong U Blei. Kata baroh ka long ba ngi shim ïa ka Baibl, ngi shong ha kamra shongkai lane kamra thiah, da kaba thiah, ngi plie ïa ka ktien jong U Blei, ngi peit hangto ka dkhot kaba nyngkong ter ter ïa pule, ïaid lyngba naduh ba sdang, dkhot ba nyngkong ter ter haduh ba nyngkong. Ki kiba don hangne, ym i don jingmut ei ei ruh em. Peit ba don u K, u N, don u Y, don u T, don u A. Don kiei kiei ki alphabet kiba don hangne, ïa kiba la pynïasoh shi juk ka mih ka ktien. Nangta san hynriew tylli ktien ka mih ka sentence. Ngi pule ïa kita. Hynrei ngan ïathuh ïa phi para bangeit. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, Gospel u Markos. Ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 26. Kumba u briew un bet ïa ka symbai ha khyndew bad un ïoh thiah. Bad haba un khie mynmiet lane mynsngi, uta u symbai u la nang heh, u la nang sah. Ngi donkam ïa ka jingïohthiah, bad ka jingïohthiah hangne ka dei ka jingïohthiah jong kiei kiei kiba kynja pyrthei, kiba kynja doh. Ba kaei kaei kaba kynja doh kan don ka por kaba ngin hap ban khang tala ïa ka, ngin set noh ïa ka shabar ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha kaba ngin rung jar jar sha ka kamra ban ïasyllok bad U Blei. Ngin dem ha kata ka kamra, ngin plie ïa uno uno u symbai jong ka ktien jong U Blei uba don la long shi dkhot la ka long ar dkhot. Ha kata ka kamra kaba jar jar ban ïasyllok bad U Blei, ban dem ha khmat jong U Blei. Ngi duwai sha U Blei, ngin plie ïa kata ka symbai jong ka ktien jong U Blei. Bad katba ngi dang duwai, ngi dang pynjar jar ïa te, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un wan ban counselling bad ngi, un wan ban ïasyllok bad ngi, bad shibun ki jingpynshai ngin ïoh diang nangta. Bad kaei ki jingpynshai kiba ngi ïoh diang? shim khulom, shim ka copy, thoh ïa ki. Lashai ka sngi rung biang ha ka juk ka kamra. Pynlip biang ïa u juh u symbai jong ka ktien jong U Blei. Dem ha ka jingduwai. Pynjar jar ïa lade. Ai lad ïa ka counseling ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba kan wan ban ïasyllok bad ngi. Bad dei hangta kaei ka jingpynshai ka jong U Mynsiem kaba ngi don, thoh ïa ki. Lashai ka sngi rung biang, lashai sngi rung biang, shi taïew, ar taïew, shi bnai, uta u symbai uba don tang shi dkhot, mynta u la jrong katne. U la jrong katne, bad dei hangta ngin sa sngewthuh ïa ka jingbang jingthiang, ka jingkordor jong u. U la heh, u la san ha ka jingim, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ki dohnud ki mynsiem ka jong ngi, katne u la heh, uba tang shi dkhot. Bad mynta ngi sngewthuh ba ka dei ka jingbam kynja mynsiem. Ki briew kiba u symbai jong ka ktien jong U Blei u heh, u san, u roi, u par, ki dei ki briew kiba pyni ïa kata ka jait jinglong kaba bha. Ki dei ki briew kiba don ïa kata ka jingïada ha ka jingim jong ki. Haba wan ki eriong ki ermit na sha kadiang na sha kamon, ki long ki briew kiba don ka jingïada. Na uta u symbai ba ki la mad ha ka jingim jong ki. Ha ka por kaba nga dang khynnah, ngi ju sharai masi bad i pa ïeit. Ngi tip ba ka masi ka ju bthah arsien ïa ka jingbam. Ynda ba ngi la heh ha ka jingpule, ngi tip ba ka masi kam bthah tang arsien, hynrei ka bthah bun sien. Ha ka kpoh jong ka masi don saw tylli ki compartment. Dang step ka masi ka bthah ïa u jingbam bad ka buh sha ka first compartment. Ynda haba la shiteng sngi ka sei na ka first compartment, ka bthah biang, ka buh sha ka second compartment. Ynda haba la janmiet ka sei na ka second compartment, ka bthah biang, ka buh sha ka third compartment. Mynmiet lada ka sem ka long kaba khim kaba jhieh, ka masi kam ju thiang. Baroh shi miet ka bthah, ka sei lut baroh na ki compartment, ka bthah bad ka buh sha ka fourth compartment. Ki kor ki bor kiba U Blei u la buh ha ka kpoh jong ka, ki body enzyme, ki kjit, ki jor tynrai kiba don ha uto u jingbam. Ïa ka ktien jong U Blei ngi donkam ban bthah bun sien. Katba ngi dang bthah, kata ngi nang lah ban jied ïa ki jor tynrai kiba don hangne. Bad kan long ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad uta u bangeit uba pynlut por hangta, u nang san, u nang roi na ka por sha ka por. U symbai jong ka ktien jong U Blei u dap rhai ha ka jingim jong u. U long ba dap rhai ïa ka ktien ka jong U Blei. Mynta ynda haba ka ktien jong U Blei ka la dap rhai ha uta u briew, ka la long doh long snam ha uta u briew, kam dei shuh tang ka jingbam ba kynja mynsiem. Kam kut shuh tang ka jingbam kaba kynja mynsiem. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ka dei ka waitlam arliang sati, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka dei ka waitlam arliang sati. Ynda haba ngi la dap ïa u symbai jong ka ktien jong U Blei, ngi la lah ïa ka ban aini aireng bad ki bor jingtynjuh, ki jingshitom, ki jingïaleh kiba ha rukom, ki nongshun jong ngi kiba ki wan ïa ka ban ïaleh bad ngi, ngi don ïa kata ka iktiar ïa ka ban pynphai kylla. Ka ktien jong U Blei namar ba la ong ka dei ka waitlam arliang sati, ngi dei ban sngewthuh. Namar ba ka dei ka waitlam arliang sati, ngi dei ban pyndonkam ïa ka. Ngi dei ban pyndonkam ïa ka, using the word of God. Pyndonkam ïa ka ktien jong U Blei. Ki don shibun ki para bangeit kiba bang ban pule Baibl. Ki don shibun ki dkhot kiba ki la lah bha, ki don ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki. Tang hynrei kita ki dkhot Baibl kiba ki don, lane ka ktien jong U Blei kaba ki don, ki sah noh tang ha ka jabieng, ki sah noh tang ha ka dohnud ka mynsiem jong ki, ka kut noh tang kumta. Namar ba ka dei ka waitlam, ngi dei ban pyndonkam. Ngi dei ban mait ïa ki nongshun jong ngi. Ngi dei ban pyndonkam ïa kata ka bynta kaba ngi la tip. Using the word of God. Pyndonkam ïa kata ka ktien kaba ngi la tip. Hangno hangno ngi pule. Ngi im ha kane ka pyrthei. Ka pyrthei kaba ngi im ka dei ka madan thma. Bad kum ki bangeit ha U Trai ngi dei ki riewthma. Kum ki riewthma, ngi dei ban don ïa ka iktiar. Ngi dei ban don ka waitlam ka jong U Blei. Lada ngi shu kut tang ha kaba pule ka ktien jong U Blei, ym ju pyndonkam ïa ka, ngi syriem thik kum uto u shipai uba don ïa ka waitlam. Tang kata ka waitlam ka kut noh tang ha ka jingsong. Tang ha ka jingsong. Hiar sha ka madan thma. Ïeng hapdeng nongshun. Un wan nongshun u mait da kaba suk. Ngi donkam ban sei ka waitlam jong U Blei bad ban pyndonkam ïa ka ha ki khep ki khep kiba donkam. Nalor kaba pyndonkam ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ruh ban don ïa kata ka skill of using the word of God. Kata ka sap ban taiñ ïa ka waitlam ka jong U Blei ha ki khep ki khep kiba donkam. Kumno ngi apply sha kadiang sha kamon. Bad kumta ter ter. Lada u nongshun u wan sha kamon kumno ngi apply. Lada u wan sha kadiang kumno ngi apply. Ha ki por hyndai ki syiem ki ju jied rangbah shipai. Bad shisien ba la jied rangbah shipai, la jied ïa u shipai uba don kata ka sap ban taiñ ïa ka waitlam. Bad shisien ba la jied rangbah shipai ïa u, dang 10 ngut ki shipai langbrot wat pat tur. Hapoh 1 minit, 2 minit la lah ban dang. Ki paralok samla kiba ju peit ïa kato ka film Gladiator. Kumno u actor hangto u play ïa kato ka role jong u rangbah shipai jong u Syiem. Ha ka madan thma marwei u don ki shipai langbrot haduh katno khlieh u pynhap. Ka bor jong u rangbah shipai namar u don kata ka sap ban talang ïa ka waitlam ka jong u. Kum kiba ngeit ha U Trai, nalor ba ngi pyndonkam ïa ka, ngi donkam ban don kata ka skill of using the word of God. Ka sap ban talang ïa ka waitlam ka jong U Blei. Kaba mut ba haba ngi la don ïa ka ktien jong U Blei, ka la dap kyrhai ha ka jingim ka jong ngi, ka shyntur ka jong ngi kan kren ïa ka ktien jong U Blei. Kane ka shyntur jong ngi ka don ha ka, ka bor kaba khraw kaba kawei. Lada ngin kren ïa ka, ka lah ban bam. Wat ïa ka ktien kaba ngi shu kren duk suk ha kane ka pyrthei ruh ka ju jia. U don uwei u briew uba dei u nongdie doh. U ot ka doh masi, doh blang, doh sniang, u leit die na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Thied doh, thied doh, u pyrta kumta. Un da la poi ha kawei pat ka shnong. Te uwei pat u briew ha kata ka shnong u ju leh insong. Ba namar kumta u nongot doh u dei u briew uba don ka jingduna ha ka kjat. Haba u ïaid u ïaid kumne, thied doh, thied doh, u leit na ka shnong sha kawei ka shnong. Un da la poi ha kata kawei ka shnong, uta uba leh insong u la ju mih. Tang shu ïohsngew ïa uta, uta ruh pynbud. Nongdie doh u ong thied doh, doh, thied doh, doh, uta ruh thied doh, thied doh, uta ruh pynbud kumta. Te bapli namar u dei u nongwei nongar, pynleh kumno, sngap sngap jan ha sha shnong ki briew. Ha kane ka sngi uta uba pynbud u kiew ding, u hap na jrong ding sbok ha khyndew. Pait noh kane ka shim laba. Ki doktor, ki kongrai kim lah shuh ban sumar. U ïaid kdew, kdew. Ong ki para shnong, bang ka jam shatu. Bang shatu. Ka ktien kaba ngi kren ka don ha ka, ka bor. Ha ka por ba ngi leit skul ngi thoh ka precis writing. Precis writing, the power of the tongue, the value of speech. Ka bor jong u thylliej lane ka dor jong u thylliej. Lada ngi kren wat ïa kaei kaei kaba ngi shu kren paidbah ruh ka ju jia. Ki don ki briew kiba ju kut nam kumne. Ah, ngi kiba duk. Ah, ngi ngim ïoh na ei, ngi kiba duk. Ngi te mynta shi mynta ba duk, shi ba duk, shi lynter ka jingim. Te ki duk sah. Duk sah namar ba ot shi ot duk. Ka ktien ka ïalam shata. Ki ong hana ba don ki briew kiba don kata ka sap, lane ki don kata ka jingstad ban kem ïa u nongmynshlur. U nongmynshlur u ap thap ïa phi ïa. Te kita ki briew ki don ïa kata ka ktien, ki kren ïa kata ka ktien, nongmynshlur katba u dang ap ïa phi ka dang sah. Sahkut noh. La teh ïa u hangta. Kata ka ktien tip nangno ki tip. Don kiba ong na ki lei lum lei wah, blei ha rukom ha ka pyrthei ki don. Don kiba ong na ki puri blei, na ki dew puri. Kata ka ktien jong kita kiba ha kane ka khyndew. Hynrei ngi kum kiba ngeit ha U Trai ngi don ïa kata ka ktien jong U Blei jong ki blei bad U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ka bneng bad U Trai jong ka khyndew. Ngi don ïa kata ka ktien kaba khraw bor tam ba ngin kren da la ka shyntur ka jong ngi ha kano kano ka jingpang kaba ngi don, ha kano kano ki nongshun jong ngi, ba ka jingjam snam jong Me Trai la pynthiah ïa nga. Ba ngin kren da ka jingngeit kaba skhem. Oh, para bangeit, kam don kano kano ka jingeh ha ka jingim jong ngi. U Trai Jisu haba u tim ïa u diengdebor, u diengdebor u ïap tyrkhong. Ki synran ki la ang lyngngoh, mynnin u diengdebor u dang im, mynta u la ïap tyrkhong. U Trai Jisu u ong, phin ym leh tang kiba kum kine. Lada phi don ka jingngeit tang kat i symbai ha tyrso, phin ong ïa u lum, long ba la rat, kan long beit kumta. Phin ong ïa u lum, long ba la rat, kan long beit kumta. Phin don ka jingngeit tang kat i symbai ha tyrso. Ki don ki por, para bangeit, kiba U Blei u jubab ym tang ïa ki jingduwai jong ngi, hynrei u jubab wat ïa kaei kaei ruh kaba ngi ong. Ngi ong da la ka shyntur bad U Blei u jubab ïa kata kaei kaei ba ngi ong. Phin ong ïa u lum, phin don ka jingngeit tang kat i symbai tyrso. Ym donkam ban don ka jingngeit kat u symbai soh niamtra. Ym donkam ban don ka jingngeit kat u symbai soh apul. Tang kat u symbai tyrso ka la biang ba ngin rat noh ïa u lum bah lum san. Ngi lah ban don ka jingpang jingshitom ha ka met jong ngi kat u lum bah uba khraw. Ngin don ka jingngeit tang kat i symbai tyrso. Ngin ong da la ka shyntur, to ïap tyrkhong noh ha ka kyrteng kaba khraw bor tam ka jong U Trai Jisu. Phan ïap duh, phan ïap tyrkhong. Long ba la rat noh. Ki ksuid ki Soitan, ki bor jong ka jingpang jingshitom, u la ai ha ngi, para bangeit, lada ngi peit ïa ka ksaw gospel, ba kin ïap duh ki khñiang jingpang baroh ha ka kyrteng kaba khraw bor tam ka jong U Trai. Ba ngin kren, ba ngin don ka jingngeit tang kat i symbai tyrso, ka la biang ïa ngi ba ngin rat noh ïa u lum bah lum san ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit, U Esekiel kaba 37 ka dkhot kaba 3. Blei u ong ïa u Esekiel, ko Esekiel, me ïohi ne em kine ki shyieng kiba la tyrkhong? La tyrkhong, la ïap, la slem, ym don jingim shuh, ym don khlaiñ shyieng shuh, la ïap, la slem ba. Mynta to kren ha kine ki shyieng, to ïakhuslai ha kine ki shyieng, ko Esekiel. Wat ki shyieng kiba tyrkhong ruh ki kylla im biang, kano tam lei lei ïa ka met ka phad, ïa ka kti ka kjat, ka khmut ka khmat, kaba pang kaba shitom, ba ngin kren ïa ka ktien jong U Blei, ba ka jingjynjar snam jong me Trai ka pynkhiah ïa nga. Kam don kano kano ka jingeh ïa ngi. U Trai u long nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Uei ba ong ba ngan kyrduh? Uei ba ong ba nga long briew baduk? Blei uba dap kyrhai, balei phi khuslai ïa kaba kup? Balei phi khuslai ïa ka ïing ka sem jong phi? Balei phi khuslai ïa ka bam ka dih ka jong phi? Phim ïohi ki shipneng kumno ki im? Phim ïohi u hur ryngkew kumno u roi u manbha? Ah, phi kiba rit ka jingngeit. Phi lei lei phi long ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei. U Trai u long nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Shisha ma la nga ïaid ka them sniew jong ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Ko kaba sniew, hangno ka jaka jong pha? Phan ïap duh ha ka kyrteng ka jong u bakhraw bor ka jong U Trai ba nongpynim jong nga U Jisu Khrist. Ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Ka tiar ba la shna ban pynmynsaw ïa nga, ïa kata yn pynkheiñ noh ïa ka. Lada U Trai u don sha ka liang jong nga, uei ba lah ban ïaleh bad nga? Kren da la ka jong ka shyntur ka jong ngi ïa kata ka bynta. Ba kan ïap duh ïap tyrkhong noh ki bor jong ka jingpang shitom baroh. Ki Jiw haduh kine ki sngi ki mynta ki ngeit ba lada ki pule ïa ka Salm kaba 91, kata yn ym don jingpang, yn ym don jingshitom, ym don nongshun shuh kiba lah ban ïaleh ïa ka. 20 sien kin pule ïa ka Salm kaba 91, ki la lah lyndet. Kumba ngi duwai ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ki la lah lyndet ïa kata. Ki Jiw haduh kine ki sngi kiba mynta. Para bangeit, ngi sngewsih ban ong ba ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba kordor eh, ka atiar bym ju pyndonkam, the sword never use. Bym ju pyndonkam, kaba ngi ju buh sha kyndong, kaba ngi ju pule ha kano kano ka por kaba ngi shu pule. Katba sngewtynnat, kam dei eh ka jingpule kaba donkam ban pule. Ïa ka jingbam kaba ngi bam, na bynta ka met ka jong ngi, dih sha step 10 minit. Bam ja step 10 minit. Dih sha sngi 10 minit. Bam ja miet 10 minit. 40 minit. Nangta ba shet pat te katno minit, katno kynta ngi ïa shet. Na ka bynta ka doh ka jong ngi katno kynta ngi pynlut. Na ka bynta ka mynsiem jong ngi katno minit, katno kynta ngi pynlut, para bangeit. Ngi la pyntyrkhong, ngi la pynsuda ïa ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei kaba don ha ngi. Ngi la pynsuda ïa ka, para bangeit. Bun na pdeng jong ngi kum ki bangeit U Trai, ngi long ki Khristan kiba duk, kiba kyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingbam mynsiem jong ngi na ka ktien ka jong U Blei ka long kaba raikhoh, kaba tyrkhong. Ngi nga ju ïohi kiba bun ki bangeit kiba tyrkhong ïa ka ktien ka jong U Blei. Kiba raikhoh ba plie, ym tip ei ei ruh em ïa ka jingim kaba kynja Khristan. Sngewsih ban ong ba ki long ki bangeit kiba suda jingtip. Nurwa shim sim u ong ka mynsiem ba ju long suda ka sakma khlem dawa. Ka mynsiem ba ju long suda ka sakma khlem dawa. Ym slem sa tang katno taïew, sa tang katno bnai. Ngin ïakynduh ïa ka eriong erngit. Ngin ïakynduh ïa ka eriong ka erngit. Kumno ngi pyrkhat ban ïakynduh ïa kane ka eriong ka erngit? U symbai jong ka ktien jong U Blei ïa uba ngi ju don ha ka jingim ka jong ngi. Kan sa poi ka por, kan sa poi u bnai uba ki diengshyiap kin mih. Kin mih ki diengshyiap, kin mih ki ñiuh kiban kjat. Nga tharai tang shu ong kumta phi la sngewthuh. Bun na ki khun Khristan kiban shah ngop ha ki diengshyiap kiban beh ha kine ki bnai kiban dang wan. Ki diengshyiap bad ki ñiuh jong kane ka pyrthei. Sa tang katno bnai ka lyer election kan poi. Ngam ong ba kata ka election lane kata ka kam bishar khadar ka dei kaba sniew. Hynrei bunsien ngi pynïakhleh ïa kane ka synshar ka khadar bad ki ñiuh ki ñier. Kumta ka kylla ñiuh ka kylla ñier. Bad ha ka jingbeh jong kane ka lyer, shaei u symbai jong ka ktien jong U Blei uba ngi don? Nga sngewsih ban ong ba ki balang hato katno ki trei na ka bynta ban bsa ban pynjah ïa ki khun jong ka balang. Naduh dang rit ki don ki klas pynpaw, gradual, infant, primary, ter ter haduh klas rangbah ngi don ban bsa ban ai jingbam ïa ki khun jong ka balang. Nangta ha ki balang jingïaseng khynnah, jingïaseng samla, jingïaseng ïalap, Bible study, bad kumta ter ter ngi ïa don. Hynrei uto u symbai jong ka ktien jong U Blei uba la bet ha ka dohnud jong ki briew, shaei u jah? Shaei u jah? Kam don kata ka jingïohthiah jong kiei kiei kiba kynja pyrthei. Namar ba bym don kata ka jingïohthiah jong kiei kiei kiba kynja pyrthei. Kumta haba wan ki diengshyiah ki kjap noh ïa uto u symbai. U duh u dam u jah noh ha ka lyer. Jah noh uto u symbai jong ka ktien jong U Blei ïa uba la beit. Bad namar kata ka daw ki Khristan suda ki sa kma khlem dawai. Shah beh, shah pynlawir ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Da wan u nongïalap, uba ïalap shaphang U Jisu ba un wan noh, shaphang Aadhaar number ba u dei u mrad khlaw. Oh, shata ïa beh. Haduh katno ka balang ka bud por ïa lade ban bsa ïa ki bangeit. Nga mutdur da ki phew snem ki khun jong ka balang ki don ha ka balang. Hynrei kaba sngewsih ka long, wan ïalap, u nongïalap, uba ïalap bakla shisien ïalap. U rong noh bur ïa kiba bun ki bangeit. Leit sah sha khlaw. Resign noh ka kam. Nai leit skul shuh, nai dih dawai shuh. Kiei kita? Ka jingshah pynsakma khlem dawai u nongrwai sha u sien. Namar ba ka ktien ka jong U Blei kaba dei ka jingbam mynsiem, kaba ngin bsa, kaban ïada ïa ka jingkyrduh, kata kam don. Ngi duh, ngi kyrduh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka shitkot jong u 666 para bangeit ha ka kitab Jingpynpaw. Oh, lada don ba ïalap shaphang kata, ki ïeng ki shkor. Ïeng ki shkor, para bangeit, ki ap kumno uto u mrad khlaw. Ïa ki kular ki jong U Trai Jisu kiba ki hajar hajar ngi don. U Trai Jisu kumno u kular ïa ngi, para bangeit? U kular ïa kaei kaei kaba bha tam ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka long tang ba ngin long ki briew kiba kylla kaba mut. Kylla kaba mut. Ïaineh ha ka jingïeit. Ïaineh ha ka jingïadei bad U Blei. Kin ïoh shibun kita kiei kiei baroh. Hynrei kita ki jingkular ka jong U Blei shaei ki jah ha ka jingim ka jong ngi? Shaei ki jah kita ki kular ka jong U Trai Jisu? Ngim lah ban shaniah ïa ki, ïa ki hajar hajar ki don ha ki saw gospel. Ha ki shithi kiba pher bapher kiba don ha ka Baibl ka jong ngi. Ki don ki kular ka jong U Trai Jisu. Kita shaei? Ka shitkot u mrad khlaw ka ju pynlawir ïa kiba bun ki bangeit. Nangno ka nongrim jingsngewthuh jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei ka long kaba duk, kaba kyrduh, kaba tyrkhong bad kaba synjor. Bad dei namar kata ka daw shah pynlawir ha kane ka pyrthei. Ka ktien jong U Blei namar ba ka dei ka waitlam, para bangeit, ngi donkam ban shut ban pynlong ïa ka na ka por sha ka por. Lada ngi buh shi kyndong kan sop sarang. Kan sop sarang ha ki lyer khñiang jingpang jong kane ka pyrthei. Ki don ki para bangeit kiba ju shah sop sarang. Uwei na ki nongïalap, bapli ka don kata ka jingsop sarang. Ka don kata ka jingsop sarang ha ka jingim ka jong u. Katba u dang ïathuh khana, hajrong pulpit dang ïathuh khana, ryngkat kata ka jingsop sarang ka don. U ong kumne, u poi kata ka jingïathuh khana jong u sha uto uwei, sha u Sakhaios, ba u kiew ha u dieng dymbur. U dang ïalap ïa kawei pat ka bynta, tang poi kata ka jingïathuh khana shaphang u Sakhaios ba u kiew ha u dieng dymbur. Hynrei namar ba ka don ka jingsop sarang, u la ong kumne, para bangeit. U Bartimaios u la kiew ha u dieng dymbur ban ïaleh ïa u Jisu. Sherman nangtu napoh. Shish, tang lok na bakla. Peit shi paidbah, paidbah la sdang ban samki. Tang ba na jrong dang bteng shuh shuh, Bartimaios kumta kumta, Bartimaios kumta kumta. Kyndik kynsan ïa u Sherman joit. Ym dei u Bartimaios ne, u Sakhaios ne. Ong tang ba na jrong, sngap, ngan batai. Bartimaios u la kiew ha u dieng dymbur ban ïohi ïa u Jisu. Jisu u la wan la pyrta, ko Bartimaios, ai lad ïa u Sakhaios. Dei hangta u Sakhaios u la kiew. Ka dei ka jingsop sarang. Haduh katta dang lah ïa ka ban talan ïa ka nia ka nar jong u. Kane ka ktien jong U Blei lada ngi buh sha kyndong kan sop sarang. Teng teng ki don ki por wat haba ngi dang pynleit jingmut, ngi shong ha ka kamra kaba jar jar ban ïasyllok bad U Blei. Dang don ki nongpynthut nongpynwit, para bangeit, ka ju don kaba kum kata. Ngam tip haduh katno na pdeng jong ngi kiba ju don ka por kaba jar jar bad U Blei, ba phin ïasyllok ban pynleit ïa ka ktien jong U Blei, ban pynleit jingmut hangta. Ki don ki por dang wan kiwei pat ki dang ban korop ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi, ban dang pynleit jingmut shata pat, ban ïeh ïa kane ka bynta. Ki don ki por kiba kum kita, haduh katta ka jingtrei bor ba u bymman. Ban pynklet, ban tuh, ban lute wat ïa kiei kiei kiba ngi don bad kaba ngi pynleit jingmut. Ngan ïathuh ïa phi sa uwei u nongïathuhkhana, hashwa ba ngan shong. Uta ruh u shah tuh, shah lute bapli. Katba dang shitrhem bha ka jingïathuhkhana, katba dang kaweh bha ki kti kumne kumta, khih ka met ka khlieh, dang bun bha kata ka jingïalap ka jong u. Kyndit kynsan u jah u jah. Ym tip shuh. U peit sha ka Baibl, u khlieh sha ka diang, u khlieh sha ka mon, ym tip. U peit ïa kato ka diary jong u sha ka diang sha ka mon, ym tip. Paidbah la ap shi ap, lano um dang bteng biang, lano um dang bteng biang. Uta u peit sha paidbah, u peit sha ki kot, u peit sha paidbah, u peit sha ki kot. Ha kaba khadduh u ong paidbah, Shemphang mo. Amo i kam kine jem phi jem ne. Ma i kam kine ni nar. Paidbah hangta la ïa. Hadien ba u la dep ong kumta u sa lah biang ban bteng biang ïa kata ka sermon ka jong u. Ha ka por kaba ngi dang pynleit jingmut u Soitan u dang ïoh ban kyrop. Katno tam lei lei lada ngi buh sha kyndong kan sop sarang ka waitlam ka jong U Blei. Ngin kylla long kita ki Khristan kiba don ka waitlam kaba sop sarang. Bad kumno ngi lah ban pyntreikam ïa ka para bangeit ha ka jingim jong ngi kaba la ka sngi. Kum kiba ngeit ha U Trai. Tyngka ïa ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei kaba U Blei u la ai ha ngi. Ai ba kan long kaba shait, kaba khlaiñ, kaba koit, kaba khiah. Bsa ïa ka ktien jong U Blei na ka por sha ka por. Ba kan long kata ka jingpyrsad mynsiem kaba im, kaba shait, kaba khlaiñ, kaba lah ban treikam bha ha baroh ki dkhot met jong ngi. Bad ba ki dkhot met jong ngi ki lah ban treikam bha ban pyntyllun ïa ki bynta baroh jong ka met, ban shait, ban khlaiñ, ban koit, ban khiah. Ka don ka supernatural power kaba don hangne. Ngeit ha kaei kaei kaba U Blei u la ai ïa ngi. Bad ngin ïoh biang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Spare, tyngka ïa ka jingpyrsad mynsiem jong U Blei. Bad pyndonkam ïa ka waitlam ka jong U Blei ha kino kino ki khet kiba donkam. Pyndonkam ruh ki briew kiba don kata ka sap ban talaiñ ïa ka waitlam ha ki khet ki khet kiba donkam ba ngin pynphai sha ki nongshun jong ngi. U Blei un kyrkhu un ïarap ïa ngi. Lem bad ka por na ka bynta ka burom jong u.